Ka committee balathau da sarkar jilla banya tai halor ko reservation roster ba reservation policy kala pha eki sengsan hima ga jilla makinya tai shwa halaki party jangki yaki nong rim balai ban penbet yaka reservation policy pat kinwan ra yaki jing ai jing mod jangki hapo ka khatsan sngi ka Dr. Amperin Lingdo chairperson ka committee kala ong bagi party kin hap ban da pensyong nong rim yaki daw balai bagi kwa ban penbet themai yaka policy namar bakin om yating khu bat kino ki jing e kala yutu bagi don ru ki sengsan hima ki bakwa bu status ko ya ka jingkren halor ka policy bat kini ru ki dei ban ai ka daw ban kersha ni ka jingkwa ka jongki kala ong baka committee kan shong jing alang biang hadin lai tayo na ga ni ka jing alang manta ka sngi hadin ka jing wan ai ki sengsan hima ya ki jing ai jing mut bat ben rap baka committee kan sapha ka kai pot jing alang shaka sarkar jilla baro ki political parties ki bawan siya kani kajing lang kita kijing ay jing mut om baro ki political parties kiya hab jing mut ki don ki points pa suggest ki baki kilam ya hab jing mut ki don bede ki point pa suggest ki bai ki te ki ya hab jing mut ti kum kata kalaja rei hapdeng kata kajing ya kren jungi kalong kumba imat baro hi ki kwa don bentalang banyak keren ya kan ke jingpen kelan ya ke jingpen petiang ya ke state reservation policy barok ki political parties ru ki seng san pertai ru ki sangtho hi ba kani ka rai ban pen kelan ya kata ka state reservation policy omla dangi ka committee banle tekin walam ya kita ki jing ai jing mut jungki ya ki jing bam ya hap jing mut jungki halo ki tu ki mat ki baki ya trend ne mangi na kaliang ka committee ngila ya kerpat ki bahaba pi ong le kumni ki haban ai bu justification pi haban pet ru ba na poi jing shari kanung don kanung ka kanram ka ban penjenjar pat ya ga jalla ga jong hi hidong ki political parties ki bong ngimpat kwa banrai naman ngin hablek thai shakit political parties la jong ban pan jimbut atau ngin pan ka export committee ne atau ngin penkelai ka tu ne atau ngin penkelai ka ni ne ha ko ka jingi kren jungi kalong ka ba I say so ka bangilay rai itu ki ahli ki parties ki baklam dan lang aku tu committee ban kong ko ni ki don kat tu kat ni jikli kin senang ya kendu ya ki officers bakin ya pek kita ki jing ya keren jungi hang tu sni ki don jing teli kat tu kat ni ki ba ni kun ka so ka committee ngin ong ya ka sarkar ailan ki banle ailan ki banle khnang babaro kin ya sutho ke ai kata ka rosta ke ai kata kijing kata ka reservation policy but kani ka committee ka bangin hap ya form ite om baro ki political parties ki biya sngo bodam tam namar ki don bane ki political parties ki bangin hap lek thai shwa support parties la jong ban discuss don ki parties ki bo om penyat dek sakmat lada ka sarkar ka penbek ya betu ka OM jong benai min 2022 para D particularly tinray ya kata nung ihapan rap yang siya kata ka siya kani ka committee ban ya pet pat hatong nila yung hundot na em sige doan gadi ki boong em ya siya kaman tingin hap ya pet biang ngin hap ya kendo biang ngiklam ya ay akom kata ka benta yang ibangin ya no la shine na shisni na la asni na matani tam shong hangi ngin ra siya ka soka mamtaray ka soka ru kan na on shuong tawo ya kani ka committee kumni namar kidon ki NGOs kidon ki civil society members kidon ki members repair kidon ki kidon ki seng niam kidon ki bunja di bakwa le siban ajing bot in hakra yakini baro sa sarkar bakan pejpat bakan ay bentalam ya baro namar bakum kani kita ka historical decision patu ni patu ya poi sa kata thong ngi kermen ba ki political parties baro kilay hun bak ngi kermen bangi kong kita ki nong sim benta haksan pertai hakane jella jungi ngin ya rai sisin to ngin ya khana to hapdeng gi jingbom ya
100% banya don jingnya sutu lang at least ngidi ban wat kat ke middle path tikata ade ke bangia discuss bene but ngapun pau ke jing ai ngok junga ye ki political parties baro pakilawan sakmat wan pun snow ye ki snow ki prepare ki chukki kata ko de gawai wala baro ki political parties ki ye dan ka chuk jing balaya kana hakani tingin hapha ki minute sa kasota ni hapha lang kidon ki party ki ba agree kidon ki party ba agree tin ringin haple ya la jong ba kata la det yakhana ni pha mangi na kalyang jong ko committee marshubo manta phiong wengno ya kani ka kantin na ka to reservation policy ki hap ai justification bale bi pan man wen na ban chu wen hap ai ba ka justification Makani kajing walam ya ka reservation policy ha ka jalla ka ba ek chungi kalong guided by constitution, guided by law. So anyone can ask anything, but please give your justifications so that the same will be forwarded to the next level, which is the government. We cannot know what the government will do with that information, but at least when you ask in a political meeting like this, there must be kadibandon justice ke. Malay pan, nak mencupan kat bangi sotu. Hap supplement, hap ya supplement daka jing shisha, hap supplement daka an, hap supplement daka constitution, kepada ka guiding factor jongka jing penyan eki sarkar. Mereka lah dalong kepala ti berok kincupan kat dokimon ti kamlak long kata. Temar ke sarkar ba ka shimti ya kanu kerai dan shim. Hidon kita kiba pihak pe. Kamdai ke besuk. Kamdai ke besuk. Ano ko komiti ga ipo ni Nilaong yaki bala kumno hapo ang khatsan sngi kidi ban submit no kita ki papers. Kidon kibaong in submit batch kata ka committee dalam form. Kidon kibaong in submit ha gani ka committee juni. Tela ka jong gajing sutu. Takadang ngin saya tu mentaya ka sarkar da ka bangi ong kini kidi ki bangi discuss kini kidi ki balong baya kren.